Lara pidang bu ia ki setting ki badon jing ma po Chrome browser ki jong phi hadu menta ki setting ki badon jing ma te mod ba ka Facebook ka Instagram ka WhatsApp bat ka YouTube jong phi kin sa hak te ban like na ke ni jing hak ban like na kini ki setting ki ba ma te alengen le bisa ka Google Chrome nang ta dengan klik ki light ki dot nang ta le bit setting nang ta dengan le be tu hapo Google Password Manager nang ta dengan klik ya tu setting te kumut ba lada kini ki arteli jong phi ki turn on kum tu te kumut turn off no kum tu ken te kumut ba menta kan long save nang ta sa kuai pe de bak biang nang ta pin i hang to po ba tho payment methods klik biang ya tu nang ta lada hang ne ro kumut ba kini ki setting ki turn on kum tu te kumut pidon kamban turn off kum tu ken namar ba kini ki la bandon jing ma te tangkum tu kumut ba kila long save ken ki tu ki account jong phe